Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba wan biang sa shisien ha kane ka channel. Ha kane ka video paralok ngin ïa peit shaphang u jumai jong ka snem 1897 uba la pynkhih win ïa ka ri Khasi baroh kawei. Kum ka jingpynkynmaw ïa phi, lada phi dang long kiba thymmai ha kane ka channel, wat nym klet ban like, share bad subscribe, khnang ba phin ïoh ïa kiwei pat ki updates kiban nang wan ha kane ka channel. Khlem da pynslem paralok, ïa ngin ïa peit shaphang ka jingktah jong une u jumai. Ha ka 12 tarik u Jylliew jong ka snem 1897, ha ka por kumba 5 baje janmiet, u la khynñiuh u jumai uba sngew shyrkhei bad u la pynkyllon baroh ki kynja jingtei kiba da u maw. Ym don kawei ka ïing kaba thaw da u maw kaba ym shym la kyllon, wat ki ïing ba thung da ki skong lane da ki rijied rishot ruh. Kynja kiba la rew bad kiba la ïeng ha ki jaka ranab lum, la jan baroh ki la kyllon. Ha ki khyndiat second la kyllon ki ïing bad la twa ki lum ki riat, bad ym don u briew uba lah ban ïeng ha khyndew khlem da kyllon ne dem ha madan. Kane ka jingkhynñiuh ka la neh kumba 4 ne 5 minit, hynrei ka jingkhynñiuh kaba jur tam ha kaba la kyllon bad ngat kiei kiei baroh ka long tang ki khyndiat second. U jumai u la wan na shaphang sepngi lam shathie, katba ka paw na ka jingkyllon kiei kiei bad ba ïohsngew ba sdang wan ki jingsawa bad ka jingkhynñiuh. Ki shem shitom ki briew ha kato ka miet jumai, te ban ïathuh khana ruh ym lah shuh. Don bun eh ki briew kiba ka ïing ban rieh ban shong ruh kim ïoh, ki shu sah baroh shi miet ha khyndew, ha u slap bad ka lyer, bad bun kiba wat ka ja ruh kim ïoh. Ka jingshitom ki phareng lei ha sor Laban kaba da sngewsynei haduh katta katta ba ki briew kiba ju shong suk ha ki ïing bha ïing miet, hynrei ki ïarieh sa kum ha ki semrat, ha Ïawduh bad Ïaw Mawlong. Kham mut eh kiba la lait im da kaba phylla ha kata ka por u jumai bah. Ha ki ar ne lai sngi kiba bud ïa ka 12 tarik, u jumai ha ka shi sngi u khynñiuh bun spah sien. Hynrei mynta katba dang bun ki sngi ki bnai, u jumai u dang duna. Ka jingkhynñiuh la hateng hateng ki don ka jingkhynñiuh kiba jur. Kumne u jumai ym pat ju don ba ïathuh khana pateng la pateng ba ju jia ha ri Khasi jong ngi. Bad ka paw shai ruh ba ym pat ju don kum kane la bun spah snem. Namar ki la don ki mawbynna bad ki mawkynthei kiba la thung da ki riew hyndai, kiba la kulong kumah, hynrei ha u jumai la ngat lut baroh phar. Ka Sohra ka long ka jaka ri Khasi ha kaba don bun eh ki mawbynna, mawkynthei, ki mawshyieng bad ki mawpun kiba khraw, bad kiba la slem bah la thung bad la thaw. Hynrei mynta lada phi leit phin ïohi ba kita baroh ki la kyllon bad kheiñ noh phar. Don sa tang ka mawshyieng, ki mawsyiem Sohra bad ka jingthang syiem kiba dang lah tei mynta dang khyndiat snem. Kine ruh ki la neh tang namar ba ki don halor u mawsiang uba khraw eh. Baroh ki ri War kiba don sawdong ka Sohra, kum ka Riat Nohkhlieh, Wah Kaba, Nohsngithiang bad ki khlaw ba itynnad ha kito ki ranab lum, la khuid plen bad la paw sa tang ki mawsiang suda bad ki dieng ki ñiuid ki la tuid lut shapoh wah. Ha ka snem 1885 la don ka jingkhynñiuh kaba kham jur ha Garo bad ha ki bynta ka Bengal. Ha ka snem 1897 la don u jumai uba kham jur shaphang shatei jong ka ri Assam. Bad ha ka snem 1869 la don ka jingkhynñiuh jumai kaba jur shibun ha Kachar, kaba la pynngam ruh katto katne ki bynta ka Kachar. Hynrei kam long ei ei ruh ban ïa pyrshang ka jingjur bad ka jingïar. Bad kane ha ka 12 tarik u Jylliew jong ka snem 1897. Ha uta u jumai uba ha Kachar ym shym don jingjot bad lutksan ei ei ha ka ri Khasi jong ngi. U la jur tang kat ban pynshu pynphalo ïa ki um ha ki khiew pliang bad ban hap ruh ïa ki jingbuh jingsat kiba buh sumar ha kordon na jingbuh pliang. Une u jumai ha ka 12 tarik u Jylliew 1897 u la pynjot eh ha ri Khasi bad ri Synteng bad kumjuh ruh hapoh Garo. Bad kine ki ri dkhar kiba hajan bad kiba don ha kjat ki lum Khasi kum ki Shilot, Goalpara, Kamrup. Hynrei katba ki paw la ki dak bad ka jingpynjot ka jingkhynñiuh ka la jur eh ha ri Khasi. Lada phin leit na Laban ne Sohra shaphang sepngi, phin ïohi tang ki dak ka jingjur u jumai. Hynrei haba leit pat shaphang mihngi phin ïohi ki dak ba u kham duna ka bor. Namar dang don bun ki ïing kynroh la ki ang paid hadien bym ibit shong shuh kiba nang ïeng malu mala. Ha bun ki jaka ha ri dkhar ki don ki jingkat ka khyndew bad na kita ki ang ka mih da ki um u shyiap bad ka khyndew kiba tyllep bad pynsniew shibun eh ïa u kba ba dang lah bet mynshuwa. Kham bun ki shnong kiba dei hapoh ka Elaka Sunamganj kiba long harud wah ki la ngop hapoh um bad 300 duna ki briew ki la ïap. Baroh ki briew kiba la ïap ha Assam na u jumai ki long 1542 ngut. Ka jingduh ka spah ha ri Khasi ka long kaba jur haduh katta katta ba yn kheiñ la eh ban ïoh pat ïa kito tip haduh katno phew snem ne spah snem. La jan baroh ki lynti ki jingkieng, ki mawpun, ki kpep jingthang briew, ki kor ki mot, ki mawshyieng mawbynna ba la shna ne thaw da kaba pynlut spah naduh hyndai hynthai, kine ki la ngat lut plar. Ka jingduh ka sorkar kaba khraw than katba ki ong kan lut palat 35 lak tyngka ban maramot ïa kaba la duh bad ba la pynjot u jumai. Ka jinglut kaba khraw tam eh ka dei ha ri Khasi bad Synteng. Namar kawei pa kawei ka ïing sorkari ka la kyllon. Ka surok kali na Sohra sha Shillong ka la duh, la jan mar shiteng. Ka surok Guwahati ruh ka la sniew. Bad wat ka surok Jaintiapur bad ka surok Mawphlang ruh ki la ju lor bha. Ha kito ki sngi hadien u jumai, ka jingkyrduh ki briew khamtam kum ha Ri War shaphang Sohra ka bym nang ong shuh. Bun ki briew ki bam sa tang da ki jhur ki jhep namar ba kim ïoh khaw. Na ka bynta ba ki briew ki la shong ha ki ïing kiba sniew bad ba ki ïashong tynñiang eh, ka suot, ka khih shoh bad kiwei kiwei ki jingpang ki la pynthian plar ïa ki briew la jan man ka ïing. Ka ïap them hangne ha ri Khasi ruh ka la khie ha kiba bun ki jaka bad kiba la ïap noh. Da ka jingkhynñiuh u jumai ha ka 12 tarik u Jylliew, bun ki wah bad ki jaka ktieh ki la rngat bad rkhiang. Bad bun pat ki jaka ki bym ju mih um mynta ki la mih um ne shong umjied. Ka jingher syrngiew jong ki briew ha uto u jumai ka long ka bym lah ong shuh. Bad ynda bun sngi ki jia kham i wan pat ka rngiew bad kaba kham pynjur ïa ka jingkyiuh ki briew ka long ba ki don bun kiba thok ïa ki da kaba ki buh ki sngi ki ïa ban khih jur u jumai lane ban ngam ka pyrthei. Kine ki briew kiba kham ïoh ki jingbna kiba phylla kum kita bad kiba kham sheptieng bieit ki long ha Shillong, Sohra bad ki shnong kiba ïakhap bad ki. Hynrei ki briew kiba ha nongkyndong lait na kato 12 tarik u Jylliew kim ju don jingtieng ei ei, ki leit hi biang biang la ka lyngkha risa hai hai. Kawei ka jinglong kaba kham isih eh ka long ka kam ki nongbylla ha sor Shillong. Ki leh buit tuh haduh katta katta ba ïa ka ïing kaba lah ban lit da ki 10 ngut ki briew, hynrei ha ka por u jumai ki la lit da ki briew palat ban ïa ki 10 ngut. Ki nongbylla bun kiba shu shong bad haba ki trei ruh kine shu tuiñ tuiñ ki ïashong. Ka kynthei ka kit khyndew shi mohkhiew lane ar mohkhiew ha ka khoh. Don ki kuli ki ong ba tang la thoh kyrteng ki phet soit ban leit kai bad ki sa wan pat ynda janmiet ban shim da ka bainong na kot. Ki mistri ruh, wei ba u la bat wait lane tyrnem pain tylli bad kurat, te u la long mistri beit. Haduh ba ki khynnah skul bad kiwei ki briew ki bym ju tip mynno mynno ïa ka kam mistri ki ong ïa lade ba ki long mistri. Wat kiba tang ïa ka jingkhang thala thylliñ kane kin ym nang ban pynlong shi bnai lada ym don ba ïarap, la kheiñ ïa lade ba ki long ki mistri rangbah. Kine baroh ki long tang ka jingïapeit jong ngi ba malu mala shaphang ka jingktah jong u jumai ha ka 12 tarik u Jylliew. Bad ka video ka la kut hangne paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, wat nym klet ban like, share bad subscribe. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video kiba dang wan.